Kedap lagi jingkemen lagi sungguh yu blay bang yok ban pentip syafi baga podnet kan yok ban pelong yang ni gejeseng healing festival sai sisin mentapat kedai hapo sning bat ngila duai nam dang ni gejaka ngila angnut bangin yok ni gejaka de shisha utrai la ahangi yang ni gejaka ya ka bangin pelong yang ni gejeseng healing festival katarik kalong duk kandash po khatwe jong ni benai December but gejaka pat kedai ha sning patarim ketika madan football sa bypass kamdai sipo sa sinong kadai sipo bypass kan ma ha bypass ka madan patarim kadai kata ka madan football ya ka bangin perlong ya kani ka jinyaseng healing festival bangangai ngini kendo ifi kita gisngi bat wan lam gi pang gi sitom pentip siki wei de ki bampat yo jingtip send link ba kani ka video share ni ka video ba kum ru da long ai ka Facebook ke jong fi le ni ha ka WhatsApp ke jong fi pentip iki perlo ke jong fi tap po status jong fi ya ni pentip shaki wei da bakin wan lang sing ni jaseng bakin yo diang lang ya ka jingkerku tadai tangi kmi nanti bangi ap ya fi bangi ni kendo ka gambadan aga singi Friday Saturday Sunday kendai sipo khatwei but aga singi Friday kandai ha ka por sanbaje but aga singi sajai ngidon artli ki jaseng kawai ha kapor shibaje steng minsingi bada kapor san baje janmiet bada kasingi utrai in don artli gi jeseng kawai ha kapor khatwei baje min step bad kawai pat ha kapor sau baje janmiet te nangi bu re ha jing duai nam dang gi jeseng bu utrai un le ki kamba ha gi jeseng un kta shibun gi min sim mangidang no ngi pelong gi jeseng kamde na ke ru re gi tang kawai bu jisu ang khile chi perthai banyalap ya gospel shigi ben rio baro hoi ngilai lap lengba ka media lengba ka television lengba kini ki social media lengba ka YouTube henry ngim hun tang mon sialap lengba ka screen rei ban wan ru shiki snong bagi dong gi jong pi bangi angu yu blai bau trai ai kini kalat ya ka bangin yo ya kendo bat pi ya ka bangin yo banya kren bat pi yo banya slok bat pi yo banya dwai bat pi bat nga danget bau trai un penlong ya kini ki jaseng kabadap sya da ka buram ke jong u nget balam bagi jing dwai ke jong pi ke jing wan ke jong pi da ke jing shit hem lang ke jong pi in pelong ini ke jaseng sya kabadap da buram ke jong play mo blay nang kerku nang ibu ke jing dwai nang share ni video ru wat klet yang ni gisngi khandai sipo khatwei jong benai December ni khat song bai fi baro wan ki bapang bi sitom badan jing jing ele jing im ki ba kom no ro ni nget utrai udan ban pen khia ban le iki kamba utrai kerku fi ko blay sibun amen hadap da jing kemen ka ba kraw sa hisien ne ka por ka pemerintah ya ka pangidon bat ban pen sngo sa hisien ya ka ka bo blay la le ha ka jing im jong ne ka khon ke jong u gidon ne ka jing pla ka ne ka sngi na iwanda kharmendai ba idon ban ya thu ya ka bo trai la le ka jing im ka jong i nganget ka bo trai la le don na preng jo fi le se fi ya ka jok lenti kom ba ya snap hai ne ka jing pla dan nganget ko mo trai la le kamba ka jing im ji un le kamba ji im jong fi ta da pla i por ji fi ba khndia snap ya ka ne ka jing pla pin yo jing karku iro I try teknik por kham tang ai ngu yu blei aburam ka jing ro ka de tangi u ngalaban ai ne por na mama de mu ba la menti anga ne ka por khamat ka bamenta banglaban ai shapi ya ne ka jing pla ka jonga kumnu blei wa sham sha ka jing jonga bang ai ka bel ka putanet ministry ka bala sha subhai anga bangan ai ka jing pla ne ka por khamamta tung snap sha skor na bang ne ka por khamamta ayu try ya ka ba u la le ka jing jonga udan man ai ne ka por khamamta ho la khai nga jing long kristan na du bang dang red bar kata jing long kristan ka jonga nga persang bangan syakri utrai bar kata jing syakri jonga utrai nga suthu nga don kata ka jing e ka jonga utrai ka bangan nga kata nga dang syakri nga suthu ka don kata ka jing e jonga utrai penman kata ka jing e jonga utrai nga haka shiteng po la long no nga i no utrai hak kata de hak por ba nga kenjo ka jing long samla ka jonga nga sedang ban klet utrai bar hak kata por setan yo aja kaya nga bar ngala sedang ban ya samla ka jing jonga bar hak kata jing ya samla ka jonga nga shim mi ka rai halade ngampan ka bon khmat jublei ngamlong kata ka breu ko bangan penkentang le khmat jung trai hatu de new breu nam ta jonga hakarta ka bang pak de ban lang semang lai lang semlai ta ka por ka de ka por bang dap tang khat news nam karta te ka bagi si ki por ke dang ya kum tang sedang menjengai utrai ngasang masa keman utrai kata jingya inti ke jonga nga persang man pesu bhai rade along no bat ki breu ngam pesu bhai ublei ngasang man klet shay ublei
la kalau ngajing ya kenduk perlok ke jongaru ngasang man klat yu blay ngayok ki perlok jing perthai hoi ngam pen buat ngam lek lang ya ke ek baki ki lek hendrei pen ban ngai long ngai khlek lang bat ki long combine lang yala dia bat ki bangen long perlok kumta ki si por ki niat kumta ki im jenga man ka si ha ka we ka por ka don kata ka jing wan itu pau ko ba ublei ai nga kata jing phot sneu ya ka bang phot sneu ba kata jing phot sneu ka dei lamba sapang kata ka jing rong no ka jing syak rong no ka long ha kata jing phot sneu jisu wan mi pau hakil o sun beneng ha kata jing wan mi pau ka jong u ngai i ya kata bat ngai i ba kibru ke shat kemen ru lamba kata penban ha kata ngai yang marwe ha kata kadon kata ka jing ang lengo ka jonga kata ka jing long nok ta jing babe ha jing jonga ya ka bang aso thu ngam pat long ka bru ka bang lapen kre ha utrai bat hadin kata nga kendet orang ta jing tia bat ndang kendet na kata nga perkhat nga pusom ring ong ka theu gumno kan jing phot sneu ka mut ayu kan jing phot sneu ndai hapeng kata uboman uyele be nga wan penklet dia kata nga ong ha kata ka por sairat ka jing phot sneu ka ma adapt sto dia kumta ka dengat kisi ki por ki ya uboman uyu ajaka ya nga lakolong karukum keren ke jonga ki dok nut ke jonga bang perkhat iki ki basneu ka lentiai lentiang ke jonga ka sedang masa kemana utrai ngam lalong no ngakan mau utrai tang hipor por bukan jenjar ho ke jing embrio jengi wala dangi don ha pertheru ka jing keman ka don tang tu hendat bar ka jing along no ka jing susi ru kadan hande ha kata ka por ha jing keman ngakalet yu blai ha jing susi ke jonga ngakan mau yu blai teng teng aju khunum ru blai balai ngalong kumnia hande ngaso thu ka ni ke ibo ka jing jengai jongai utrai te hadian katu kadang yat kitu ki por kisi kumta kata jing phot sneu ka wan shiwan hanga ba kadai ke juk jing phot sneu bat habeng kata ru ngalek kelut ya kata ngaso thu kadai ki ke ba utrai kwa yang abang lat na kini ki kwa yang abang ai tilut shu hendrei habeng kata ngalek kelut utrai nga mau long no nga im ki jing ko perthei usoi tan udang yu aja ka sha yang ha jaka meng pesu bhai ublai ngap pesu bhai ki breu meng pesu bha usoi tan bat kumta ka dinga si por ki ya kala dang pher ka rukum keren ke jonga kala sang pher ka donut sha ka jonga ka dap da misim ko basarong ka rukum ya rukum yang ke jonga ka sang pher te ting ting la ban ong no ma ke jing em ke jingi ki breu yo sing don ka jingi ka ja ha pedeng sparlok ane shiying sisam ane ni nu ki benta ki bangi don ka jing em jingi mangsi ka jing kenduk jingi ba ki breu ting ting ki don ki jing jai barit ka ba ka dingi ben yamap no ngene soft no ong tu hendrei hapedeng kata ngimla ay kata ban le ngimlong sya kembak tin jumlik ong tong iet ik tekin nong shun jopi ngimla sya ban le ya kata mabli ustotan uyo ajaka ting teng ling ba katu ka marak ka jing kerum keram ka marak ka jing along no ka bom stu watang ban ne keran lu hajaka ban ne soft ngimla ban ne soft ne ka wala man ka jing pat ka jing pra akalong ka jing yede jing ba per per kum taru ka long ka jing jonga bakarum kum keran ka jonga ngamla ban keran ka mesim bajai ngap ai ka mesim jing bitar habang keran ni no khamta me habang idon ha pedeng ki ke bajing huru hira ngaru keran lang da kata ka jing bitar ya ki de kumta ka deng ya ki singi ki por kumta lang sha te yang ngasdang ban jengai shan utrai ngala jengai shan ngalong sha kumta lang berat ka bangala sakaman utrai penban utrai shimla tho yang ke ba ulle sha kambak jim jang ka de ha ka we ka miet yang sai sien kata ka haswa kata ngani thu shwa kadon kata jinglat jonga bai te samla jonga ba kade ki ba mangahi ngak kumdon ki jing krentam nam ta jing ki jing kren ka ba ngapen sneu ki kitin ki ba long kem bom stana de ki jing ka penlong yang ba an poi ha puat bang ne lat beita ba pen kata ka jinglat ka jonga em talong no hot bunsin phir ba pet nang pon ta ka jing samla ka jong phila dadon ka jinglat samla hadu ka no phidon kata ka mensiem ka ba pensusi pen kathang ndek ta ka por nga ayu utrai ai nga kata ka mesim nei ai nga kata mesim ba pidi ban kelak ba mut pidi ban pai ju utrai lalong ba utrai ukhot yang hapeng kata lalong ai nga kani ka kti kum tu ka syong hanga pat ngan ayu kata kti lan ngam ai te kalong sisar kum ta haji jenga utrai uplat yang ne kita ki pen ban ukhot yang te ka wan biang kata ka jing mi pau jing phot sneu ka jonga ka de ka jo ka jing phot sneu ka bang phot sneu biang sa sisien ba kata jing phot sneu ngara sothu ka kalong ka jing phot sneu ka bang ka shai ba ka jing jenga ya ka ba ublei wan mi pau bang kum ta kil o ngam hot ngam la bani iu ngamla bani iu ngkat ki angel ka jong wan mi pau ngamla bani iu pen bang ngasu suthu ya kata ka ba wan mi pau ngasu suthu ba de jisu lem ki angel ki jong de ha kata pon ngai i bang kum ta kata jing phot sneu ka mi pau bang hanga ngai i kum ta bat habeng kata ngapet da ka jing lengo bang apet da ka jing babe
But hadin katu nang akan den na kata ngasutu pleng kan ni kamde ki kade ke jing khot jung trai nga sasisian bangan wan no si jing la ka pemut namar kade ki ke ba beli utrai wan mi pau hanga ne ya kata jing posing wa satu ka jing stu ko jung hi kade ba ka hima ka jung beli kala hajan pelat bangan di belong ki ba pen krek ka hima jung beli sisa kala hajan pelat ya ke ba hakanu ko por ula ban wan ban rong no ya lagi jong te la dang impat long syak di pen krek ayu kan jai ka jing jungi ngimla ban imsa ne perthai ban mat sibun kijing ele hendai utrai ha pedang kita upen kenduk yangi upen kenduk syan ma uit pala dingi ukwa yangi ban wan sya jing kala kamut te ha pedang kata jing posni ku jonga ngaso thu kade ke jing khot utrai nga sai sien bat ha kata ke jing posni kumtang na kandet kumtang nga perkhat nga puson moreng nga perkhat nga puson kade nga ban phai chu utrai kamde nga perkhat iki hot nga su thu la le pop utrai nga la long no kajing jenga ngam pensu bahasa utrai hendai nga persyang bang niat sakama na nga persyang bang jengai na te hadian katu na kala dep kata jumpa sini bakawan mi pau kumta te kadon kui kemiat ya kabangam nang yok thia usoi tan uwan kajing jenga upen ram yang ngau ong pilale pop palat kamde ya pi ba pen long no watang bang le jing seng dong ha perkhat arsian yo le se kata kajing le jing seng jenga kam yo sini kata jing ma hapo jing ale kam don sini kata ka jing stenat ma hapo jenga te hadin katu usutan syau yo jaka nga upen ram nga wan sya nga banyale ban pen kran ki bar hap deng kata am kade ki ke ba utrai upin ipau bar hap deng kata nga shim yo ka fuan dang shim yo ka fuan nga pet hang tu ya ka YouTube channel dang pe ka YouTube channel ho kumbangan cukran ne ko na du mensya ngampat jupet ya ko internet channel menuru aso i kum tu thank you pau ki notification ne aso i kum tu ki social media ye tamba kam de pat nga bangan ban ong ban pet da kamala dia teng tu aso i kum tu nga skip no ong ba pun kam sudah kini te hadin ka tu kade ki jeng wan mi pau jung tra yang asyah tu por ya ka bau kadon ngapet lembak ka we ki jingkran pastor tu por kade lembak jingkran ba kumno ki kem thei ki syai ha ki tengah jong ki tekat tentu kat nangkren tu ngasngap ngasu kumba kata jingkren pastor ka keta be janga nama ba lalong no ngampat IT lut syah utrai ngal ayat sakama no utrai hang tu uang pastor ba wadu jingkerman one pie utrai udong map epi ha kata por kadon ka jing keta yang ngai ka bangada keta syah du kata ba pedeng kata jing keta janga ngayam kata kamiat ngamnang ya thia syah ngayam khamat utrai ngapan map iki pop ki janga ong map trai yang ngam ka khun ki jong me map ngal ayat sakama na me ngap pen subhasya la dia ki inu perthai ngal pen subhasya ngajingai na me matang hirtai barang kadang ile jing he jing san ki janga kadang ile iki bang pen subhai utrai hendring ngaklet utrai ngapen subhasya syai ki jing perthai dia kata por ngaso thu ya kata am ngapan map syai utrai ngapan map te hadian ketu kawan kita jengmut hanga ba ngadon kam ban kendo i pastor bantai bang ngadon kam ke jing phat duai i te hadian ketu ngam penslam syai kata ru te dengan penslam syai kata hoi banwan sini am tu por lalong ngam tip ha kani ke jaka tengai keren syai kata bi para jangan ba me jangan syai wan sini hatu por haswa bang bangangan saya yo kata jing mi pau bo try pen mi pau hanga kadon kata jing kran hanga ba pidi pen ongi para jong pi ba pendi ben yalit lang nilam lang kani ke jaka dia kata por ngakran ni ngalet itu ongi parang ong pitip kani ke potanet ministry ong nga hoot ngatep teng ong dalong ko bala ya lam nga ngadon kam balik phaduai stema ngami thu i ke baja jim janga khami thu i ngasu ami i kum ta ban kam wan sini te ha kata por iwan te kata jingwan janga wan manga ba ti para arkmi janga iwan lam nga sini jaka andang lawan kum tu ngalayo kalat bani krem pastor haban kong ngasul rai man thu pastor ba ke bangala pensusi utrai ke ibu utrai wan syam hanga pensusi sisai utrai te kata por ngale rai du bangannya thu te ha pedeng kata jing le rai janga bani thu ngasu ong pastor penduai lang nam ta jim janga kan kong yang ong i penduai ke yang kasam ke janga te ndang dak dep i pastor pendai ta por ngan dak dep kum tu ngampat stu ba kadang don dek ki ke ba imat nga la ngakwa susu te nalor kan ni ngam hun tang kan ni te ha ta jing phatwa jing pastor nga ong ru i pastor ba pastor nga chi i ba bishop pelong jing seng chen ni ngong pi pelong jing seng ni kum no la shai ong yang haot pelong jing seng la shai por san ba je ha ta por lalong no ngam dak mesim jing so komen ngai habang yo so kata ngam mesim jing ka komen ka dap sha bar Petang kata jing dap jing kemen ngamla ban apsu kata kapor kata kasi kumno bangan yo no ban wan kata jing syukri
te hata por ngam yo wer chu inu la de kita kasi ba manjing seng ngam yo wer chu sha inu ngawan dal de himet marwe ngawan hakata ka jing seng ndang la wan kum tu kat bang anang syong po ka jing seng ka bangawan hang ni ngasu thu jing pensle jung trai nadu ki jing ruai ki ba ki ruai nadu ka jing selok ang tin jung blai ngasu thu ka jing pensle jung trai ngasu thu ba trai ukhot yang pat hakata nga yam apa dunut khmat trai ong map ngakan mau ki pop jangang ong map trai yang ngapan map atau ngong map ngam la sya ban klet hakatu si ki si ka bang ayo sya ka jing penim ya ba trai ukta sya ka jing janga bat kalong ki ba ngamla ban mudur sya ba ka jing janga kalong kumni ka mangalong ka din ma ka jing ka jung u ka din ma ka jing isne ka jung u sya bat hakata por ngalayo ban phatwai pasor khot phatwai mtu shkmat ngayo ban phatwai ngayo ka ka bor ka baki pendwai ngayo ba ka bor men sim khot sya ngayo te hadin ka tu ngamla apshu kat ba de ka sonde ngam sim janga kala kan de ngakwa bino bang manjing seng ngakwa bino bang manjing syakri te nadu kata por ngas sedang sedang mantik jeliu ngas nama ngam jeliu nak tien jong play hoi hatu por ngampat long ke bangan smart bangan duai watang mempuli nak tien jong play dok ngalong ngadang jaitu teng asu duai kum tu ke jing duai jonga ki kim dalong bangan su thiet bangan dalong bangan ai tilut su try ma ka de ki tang ke jing duai ke bang sudah berkuam te nadu wan syah ni ngai thu syah kata ke jing yo mat ka mensim jonga ka ba we mensim bakut syah ukta yang mensim bakut syah yalam syah ke jing jonga te hadin ka tu ngala sedang banuan sedang masyakri but ke ba phalaru kolong ba man ka step man bang akhi na jing thia man bang ngasho bang tre bang kta ngasho ban le ki ngam jumes ban pet ya ka poternet ka khubor step na pok poternet kade ki ba ublei uyalam ti nga bang kadon kami nga bangan su thiet hu kadon kami nga bangam jeliu shu yu kum tau yalam ti nga sedang man pet ba hadin kata nga sedang bani i kham tame ki jing ai testimony ki khun jong blai kumnu ki em mensha ba ka perthai kumnu ki em mentapat ba du try ti hadin ka tu ngas tang ban pet kum tu kadan ka baki ki kran ki ong ba hadin bangal asyim ya ka jim baptis kadan kata ki jing pensle ka ba thamai kadan ki kata jing long ka ba thamai ha po jong ki hak tu pon ngabut jing kili la dia kumnu ki ong ba ki yo ka jing em thamai ha bang pet tu ngi kum ki bro ki ba ka jo kawan kata sya hanga ka tu por andre hadin ka tu ngam pensap hele kita ngastu kita kiti bor dom te ya le yang aba ungkwa yang abangan kala ka bamut ukwa yang abangan imsah ka pop ukwa yang abangan ngap sah ka pop ungkwa yang abane jan ba ublai te hadin ka tu por ngamla chuban ap syai kata ngakwa kajing pensyai halo kani ka jing baptis te hadin ka tu ndang la pet kum tu kadon ka por ka ba ngapet amba ka potnet ministry ka ai ka por ka jing pensyai ba ki kadon ka jing kran hapring juki ba ki ai ka jing pensyai halo ka jing baptis bakadon ka jing ong tu ba pidem kelapa mut chen kong dan ka jing mut ka ba pin kelapa ba mut sha ba pin sala ban syem ya ne ka jing baptis bar ha ta por ngasio ba ngakwa sha mang kelapa mut ngakwa na sha ban mat du try ngakwa sha bu try nyolot ka jing jenga ya ka dono jenga kham tam gi jing mut perkhat jenga baro ya ki baro obadan kwa jenga ngakwa bu try nyolot ngakwa ban ina on klet no kini ki barem ama bangas thu ki barem ki wan chiwan ka jing jenga ban wan chon pen kan mau khnang ba ka jing jenga kanam la ban mat jing kemen hoi kum ba shu thu men sha along ko bru ko bang yam bat ha ka por ba ngamat ki jing le hajika bangan phai chu trai bangan duai ne yam ngak ting ngat num yu ble balai kum ni balai ka jai nga kum ni balai me ai nga kan ni ka life ma balai me ai nga rakat kan ni kerta balai me ai nga ki jing susi ki jing le re ha ta por nga su thu kam dik ka jing a jong ble ka de ka ba ka jing tem ka bang ngat sha ka jing tem ka bang la sakman utrai ngala jingai no utrai yo le se utrai udon ka jing thmu ka ba khranom ta ka jing jenga pen ban nga jingai u te ha ta por nga sedang man su thu kam tang adon sha ti jing mut bang kala ka mut sha te hadin ko to ngawan sini ka jing skri ngawan kum to kadon ko si ka por bakal awai jing seng to ngayo ban kren bi pastor fair hata por nga shulat kala ji ngong pastor ngakwa ka jing pensyai na pi pangkan ka jing baptis te hata por i pastor ong yang aku ni ong ba nayo lat phila ban wan chnie manga sathu ka jing pensyai halo kan ni kala ban long kham sani ni kala ban long kham jrong pha kat kum ba de hok ka tin jong blai ma te hata por i pastor lat pensyai nga hendat hi ong yang apa kan ni ka jing baptis ka de ki ka ba la tep no i phi ki jong long barim baro phila mi pat de ka ba thamai bar hata por kadang kta shu kadang ketik shu yang ngasu ko mga kwa no ban le kaniya mga bling akwa ban lat sya ni ki barem akwa sya bangalong ko bathamai ho try bangalong sya ka bangal ai tilot sya ho try te
kadang mi isi ki por kam tang amla chu ban ap ka tang ala rai shisha mangan shimbet ya kan ko jing baptes na mabanga kwa sha mangalong thamai kwa sha ka jim jing abok ble entha thamai te hadin ka tu ko por ngawan du ban kendu pastor ngau kendu pasal taksi pastor dan idan ni kong binai shapo te hadit tu po ngayo ban ekran met i te i on nga sa ai na phone jong pi insen mi i di dekat nak tin jong ble phanga e ke jing penshai na ko jing baptes te hadin ka tu ila seninga nga persang ban pet ngapet ngapule banga suthu shai kan ni ke ke bang ka dei hok yanga bangan le bat yangi lang ip ka dei hok yangi bangan le sha bat hata por ngamla chu ban up shai ka tanga kliru i kombinatu sing onga lanung ndon ko umjum baptes ong nga santrik ho November te ngamla chu sha ban up eta ka si ka mesim janga kala kende ka mesim janga kala sedang bangan iet ban syakri trai khamtam kelintiyang ka jonga sedang ban ekran utrai sedang ban pusan ma utrai sedang bangan duai ru atau por mensyang along beru bajai tu syaban duai atau por ngal sedang bangan smart bangan duai syu trai te hatu ko por ndang la ka de sya tu ka si banwan ndang la wan ning tes ning kong kadon kani ke jingile kadon syak ni jingile ka ba kumno phenle chatu kumno phensyem ya katu ayu kan jaya phi gimi bun sya ke jingkli atau por ha sya bangan syem but kadon ka jing diau pok mesim jenga ba ngamat sya di jing komen la long no kadon kata jing susi kadang sah pok jenga kadang jing susi nam ta kiti pop ke bang ale ma kadai ki ko ka ba ngasusi pelat di ka bang jengai no utrai kadai ki kata ka bang pen susi sya u hajika bangan bu first priority ya u ha jing jenga ne ngabu sya ki jing perthai ngabu sya ki breu jong ne perthai de hata por dang la le ta jong des ngaduai khmat bling ong atrai ngawan bangan tap jing long barim jenga wan ban tap hamie bat penmi yang ada ka breu ko bat mai na do ka ni si bat hadin katan la mi eta ka jum baptes ka mensim jenga ka dap dak jing kemen bat kata jing kemen ka bangam la shisha bangan batai kata jing kemen ka ba ka winga perkhat ya ka jing it so ka jong utrai it palat yang it palat syai ka jing jenga do kata ya bangala ban poi ka ni ka jaka ha ka tu ko pon ngala ban poi bang sim syai jing baptes bat kat banang mi ki por sim tang la sedang bangan suthet utrai ma sedang bangan asdang man syakri utrai nakado no jenga baro sya hoi kin la bandon ki jingele tentang nakado ni tentang jing pentat jing pentelat ndeh peneng tang apan bor utrai ong trai tolong kemon ka comeng ong ai yo lut mame yanga simlut ikado no jenga simlut iki baro pok jenga kwa ban ai tilut semeng kwa men penyat mame ka jim jenga om desu nak jing mut breu ka jonga te kum tang asdang man syakri sya utrai ka banang syakri trai hoi kidon ki jing le ki bang amat la kalong hayeng kesam akalong rukumnya ka jenga la kalong jing trai jing tak ka bang trai makta kidon sibun ki jing le pun ban hapedeng kata ngak komen ka mesim jenga ka komen ngalak man perkhat hang tu tang balong nok kata jing perkhat ka sak tang tu ka mlak syut nama ka mesim jenga la pendap ka jing komen ngak komen hapedeng kata ki ka ba utrai ule syainga bat kumba ong ma lalong nak kaktin jong blai ka ong syai kata nak jing rai sam ka balai psau dekat ka bapra atomat batu khmi ba utrai ulong ubabha shisha ka long ki ka ba kamdingi bangin syutip tang yu Jesus Christ ong bangi syutip ba blai udan jisu udan ne ka kut no hangi kamde ki kata persang bangin mat utrai mat ka dono jingi baro ndangi la mat shisha Yesus thu eta ka jing ba phala jong trai Yesus thu sha ya kata ka ba utrai ai shisha hangi udang pensyat bor susu ini dak mensim bakho jong blai along komenta ra ka jing ta ka bangi ngisat la dak kamtam ka jingman ka jingi ne ka bangi la don ko por ngisu tangan thangi poi sieng ngisu sma ubi ek to jing ta maka kwa ingi bangin mat no ngen bam no yo la sera da kampat iru ngi kwa ban ino ngi wan bam no bat ndala buah kam pok kami kem tu la ne hapok kami tu bangin bam ja kam dengi bangin syupet kem tu ngi kwa ban mat e kata tang ndang la mat ila sthu eta katis kalong kum no hasintur jengi ka bangi mat kalong kum taro yangi kaji em kristan ka jengi shisha kalong ka em ka ba ngim de ban tip utrai tang dalom ong no da ka jing tip ka jengi ma ka bang uble udan jisu udan ne ka dengi bangin mat shisha utrai ndang ila mat shisha ngi sotho kaji em jengi ka de em ka bala penya shisha do min sim khoj om shu na ka do ne ka de em bang min sim khoj jong blai uyala melti te hak ne pon tang adon ka jing kran ka bangan ai ya phi ki khon samla ki ba pet lamba ka ne ka jing phla ka jonga ne ka por khma menta yo la se ke don pedeng jung pi ki ba ngimpat penso bhai utrai ngimpat long sha ki khun samla ka maktin jublai ong kit ekelengkor ka bangidang samla ngimpat long sha ki kita ki ban kit ekelengkor jung trai ndeng penso bahana ki ejung perthai yo la se ke don pedeng jung pi ki ba don pedeng ka jing bam ka jing di ka jingya jingyang jung pi ka long kunrum kan ram kam long ka jingyang ka ba penso bhai sha utrai ne ka long jingya anti ka ba penso bhai ki ejung kan perthai
Tengok kuat ai musim syai phi ni upon ta yet ialah dia shimet yet ek jing jengi shimet sha hatung ilong em ke ba pensubhai utrai kalong kawi ke ba ke jing jenga mensyuaru ke ba nga iet bahai ke jumai perthai nga iet bahai ke jumai perthai hadu kata-kata ke jumai perthai man makimi thamai nga persang man download iki nga sengap bah pedeng taji sengap jenga nga sedang bangan kami sim nga sedang man kendek sedang man along nak kuat bangan syat man penki ya kamet kapat ke jenga penban kani ke degi ko ba utrai mustanat hak tu por usutan uyo jaka lembah kata jing sengap jumai perthai uyo hoi umla banyo epi menta de ski entrai dan bor epi unyo epi ki jingmut jeng perkat jeng pi bakin kring shau bat khamtam e ka jing jeng pi ba unyo ban penjat sha bat habang la amat sha yu trai nga suthu ngam kwa chu itu ki e baro ki jing roi perthai sang la delete ngala ilot na ka phone ki jang baro nga persang man syakri trai ngala sutenat mang sap gospel song bat teng duk bun mang repeat ya ka ju na mang suthu kadon mining bat kadon ke ke ba kta bha habangi perkat mang puson ya ki kentian ki ba ke jingrai jeng gospel ma ki ai sim shisha te kata ka de ki ba phalak ba utrai ule sha jim jenga bang asuthu udan sha ka plan nam ta ka jim jenga ka ba un penen kam te aku aban ai tilut sha tang hu tangi u hi ngan yaro man penemburam ha ka jim jenga man kasi te hani ko por kham tasha aku ba phiru ki ba pe hani ko por kham tasha ak dan hang no jing tre jing ta jing phi ki ba phi dan tungin long sha ki te ki ba mat yu trai ka jim jingi nama ba ko ba kta sha hanga ya ka ba trai umi pal mak tu jing pas neu kan sa ur long si sha ya kata ya ka ba un sawan hakil o sim beneng ya ka ba un wan si sha ban rong no ya lagi jong hato yet el de simet in long lem ne em bat u ha kata ka jing rong no kata ka de jing kli ka ba kraw ngin yet ka jing ne simet yo ba u ulap ba wan ngi na don ki jing protection no ko bom jikut jengi kan poi kam sakut engi tang hang ne ka de ngi bangen mi no na ki ke bangi don te ka don jing kli do hangi ba lanong in light na kan ne ka don sa kata ka jing kli lanong an light na kan ne te ai misim lang pi ke pe sha ne ko por ma ta ba pini yang no anak kata ka ba pibidan ino sna ne kata ke pibidan wan hajan jung utrai wan ka don ko ba pat ka bala pra wan ka mat jung u udon u yarap bat ka jing e jung u shisha kadap shi ha ka jing jing iwe we hani ko por ma ta sha mentam tang la sedang man kemen ka jing jung sha ngam la long no kata jing susi jung baro kala la bat ka jing yam na ngam ta ka mi habang perkat nga syang marway ya ta ka jing e jung trai ujet bat u e kum nyanga ka bang las ngala jengai te no u kum nyanga wan manjet nga perkat ya ta ka jing e jung u usha yap hal ke bananam ta ki pop ke janga ba jangi adam de ka jing e jung u ayu kan jai ke jing jangi ngila katang ngi em ha ka pop ngila sakut ya ka pop de ka jing e ka phala ka jung trai ka ba usha yap sha halor ning phana ngadon bangkran ni por hamtan bagi bahiyeng bahasam jenga bedon ki ba pet ni por hamta tong in long ki bala ai tilut shwa ha utrai in ai tilut shisha ha utrai khamtam e in pan ka bor na u kumno bangin yalam sha ka yeng ka sam ki khon ki khti kumno bangin la ban yalam sha ka linti ka badai ba ka linti badai ka de ka ba ngin pendam burom utrai ban yaro utrai ka chi imjingi man ka si te kadon ke ek wi ko jingkren ka bang ngala mangkren por ma kuma khatien juk blei ka ong ba gospel jung Matius nong ban riod khot balai phulai wat shai ki hima blei ba ka hok jung u te ki e baron sa ai lang tam happy utrai ong an sa ai lang tam happy persang ngin wat shai utrai da ka don jingi baro persang ngin wat shai utrai da ka jingmu je perkhat jingi baro compare ka pop yu phila le ka jim jinga kala ban syam kom ta ki bun ki ba kam syam shushu ya kan ni ka bang nga syam ka jim jinga ndri em utrai ong pi one compare la pilong kumnu nur compare ki pop ki ba phila le compare ki ba phila pensusi sha trai ndri one sijing kala kamut one no sha udon ka benta ka ba crown ta ka jim jing ibe pe ya ka bangun wat sha ki hima jung blai bat ki bro sha an sa ai lang tam hangi habang la persang man syakri sha trai am ngas thu sha ki jing la dia ki bro ki la jalut anga kini jumu jepat ki basniu kan ka dono jang ka basniu khamtam e kamsim ko basarong do ka sang manja nanga asang ma penkup do mesim jung surat ya ka ba khamtam e hakor kumkran ka jonga ka lintia ka jonga ba usha usenran sha udong rengkat ha ka ji jonga sha te tanggini ki ni ba khandak ngadon ban ai ni ko por manta ka borom boro ka long shu trai ban ai mesim shai phi ki ba pe ni ko pom ta wan ban mat no yu trai ji pi ni ma ka hima jong blai kala hajan ngai fla sha skor ni ka jing fla jong ni ka khon ka jong blai i wan da kharmandai bang ngai
Kamu boleh lah kerkui un kerkur ya fi kumjo. Kumbau lah penkelai penkelai fi kumjo. Boleh jungi dia boleh badan bor man penkelah. Un penkelai ke jingyam jang fi. Saya ke jing kerki ke jisu si ke jang fi. Saya ke jing kemen. Oh ke jing jenjar saya ke jing suk. Ya ke jing kerdu saya ke jing pahu. Un penkelai kata ke jing dum saya ke jing syai. Ke jing yap saya ke jing im. Ni syakri boleh ubala. Ki priu kim la andre try ula bet. Babel ka ang kita Job nang safu ar ka khot ka ar ka ang tip bo bleu la ban le ke baro pa mdan ke ke ba la ban khang ni ke jing thmu ke jong ble mdan ka ba la ban khang ya mdan ke ba la ban khang ni jing thmu jong ble ke bo bleu la thmu ke jing em ke jong fi kan long bet ta ding ta kwa nong fi ke ski man ta ke baro ki long ki ba la ho ta ba nget chu nget bet ya ke bo bleu la ban le ke jing em jong fi ka perthai kam pat wai ka perthai kam pat kot kadang don shibun ke bo bleu pendap ke jing em jong fi ini adwai ni kapon mentah. Haleluya adwai. Kerku ni kun cuma try. Kemudian imma ka perthai ru kin kala no try. Mar ni ka perthai ke tang shipor ke jing subha jang ka ke ti shipor. Man ai bor ni kun try kin pain ka perthai kin pain o shame oblay. Kin im ke jing im ke batmai kin im ke jing im ke try ka baklak ta pen kin do me ko try. Ni ki kun ke jang me oblay. Melong oblay bo crowd pen im ni ka kun ke jang me oblay ni ka singi. Kalaya sakama pla ke jing im ke jang ka ko try. Ka kwai ban like kam like. Ngadwai api kan ni ke sengi utrai pelaj un put nas nan drut ya kata ka pop na pi ba utrai un pun khut ya pi ba utrai un ai ka bor ka batmai fin long ka balait loi kan no ka basneu kan no ka bamman kan mla ashu ban shong api kan mla ashu ban control fi pinom dei shu ka mrau no do man ta ka sengi ni fin long ka breu ka balait loi ka breu ka khut ka breu kan ka ba hok how try hallelujah ngadwai ngakerkui fi kan agar tengah jong Jisu. Ne mano kan ka por ni syate ka bor ka pop ka bor jong ka jingdom ka bor jong ksoi krei bor jong paman haga ne ka singi declare and decree haga kerteng jong trang pen benar haga kerteng jong Jisu. Ba filong bala light load kan. Ha kon plai load ya fi da si sha filong bala light load. Ba fio itu ini ka jing si sha plai load ya fi. Ba try kan tangi fi nop da sini da ka ktien ka jong. Ba ktien jong blai ka long ka jing si sha. Hallelujah. Pilang jing tahu tamai ublain penan kami jim jafi un persla evina do menda kasngi ba fin long ki taki breu kan ki bra dap shisha da ka boda ki ikhtiar ka jong blai fin long kan kita ki bisan shar lambaru kris agar tangi jisu ngadwai ngada kerku ya fi ka jing kerku jong blai kan long halor jing fi ublain da kerku fi laki laka un ublain le shibon ki kamba un le agar tangi jisu ngadwai ngada kerku pediang hallelujah amen but amen ngai try kerku fi le ki kamba shibon jim jong fi oh i putra le sibon ki kamba ta kada wajib keslai ha paino na ka perthai na mar ni ka perthai dan kadai tangga hau sudah kadai tanggal air sudah kadai tang keserngio ke basyushat ke jingkelal spang situ ka syuphat ni stai finom yo ban bat ke keserngio perthai di tang keserngio tadau yo yu traken ma train kerku fi ngin sai sempat safuan ngi ru wan sini ke jaka yo menya dwai bat piru sawan ru ke jaseng healing festival do shibet ni sedang kani ka Friday kani ka khandai tarik jong ni bunai bakhat arjar arfu ar la share ngin don sisa ajai ma singi blay don atli jeseng sawan ngai filai to advertisement filai to jing pentip i bangi pentip shafi wan jing ni jeseng khat i perlok perjor japi khat i bahiang basam wan de seng ai beteng madan kan dap ai bu brom jong blay kan slai train kerkui fi ngai kum ba pi wan lagi jing khmi lenti fi ni diang ro sibon ki kamba ngai ngin se kendo kita jeseng blay kerkui fi ngin se siam pat klai sibon amen